ke eriong ka bujur hangkat baru lapa lapsan ke la kerwit ye ke babun ki shnong hakathan umden riboy district kani kalawan ra ye ka jingjulor ye ki yeng ki sem ki saina electric bat ki jingtong jingtap kani ka jingwan leng shop ke eriong baru lapa ki la jia mentan ke janmet ha ka porsan ba GAA ha ka babun na ki deng ki se ki la khenlon kalawan ra ru ke jingjulor ye ki dukan ki yeng bril bat ki jingtung jingtap bat bun na ki shnong ketika thang ki lahap man chushong dong namal ke jingsha apan julor jong ki sainar electric kumbala yo jingtip la ya thu bahakite ki jingjia omsham la don kanu kanu ki jingjia ka basusi like no tang ki jingsha apan julor jong ki yeng ki sem bat ki jingtong jingtap